Ka General Executive Committee jong ka Khasi Student Union ka la rai ban pyrshah beit ïa ka Citizenship Amendment Act bad kyntu ïa ki 60 ngut ki MLA ba kin leit biang ban ïakynduh ïa ka sorkar pdeng ha nongbah Delhi ban dawa ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit ha Meghalaya. Haba kren hadien ka jingïalang jong ka General Executive Committee kaba la long ha kane ka sngi Saitjaiñ ha Jaïaw Shyiap, na ka liang President ka seng u Bah Lambok Sarwel Marngar u la ong ba ki MLA baroh kynthup ki myntri sorkar kim dei ban thiah thaip hynrei ban leit tied biang ïa ka jingkhang jong ka sorkar pdeng ha Delhi. Ha kawei pat ka liang u la ong ba ka KSU ka la rai ba da lei lei ruh kin ym pdiang satia ïa ka Citizenship Amendment Act ba ka sorkar pdeng kan pyntreikam. Nalor kata u la ong ruh ba kum ka seng kan ym shongthait hynrei kan bteng ban ïaid pyrshah ïa katei ka aiñ. Katkum ka jingthuh jong u, ka seng hapoh ka jingïalam jong ka NESO ka la dep ruh ban ujor sha Supreme Court pyrshah ïa katei ka aiñ. Ha kawei pat ka liang u la kyntu bad khot bad wer ïa ki dorbar shnong bad dorbar raij ban ïasnohti lang na ka ban pynkhing bad peitngor lang ïa ki shnong ki thaw ki jong ki. Ka ïing da kawei ka sur ngi la shim ïa ka rai ba da lei lei ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ngin ym lah ban pdiang ïa ka CAA ba ka sorkar ka pyntreikam, sorkar India ka pyntreikam. Ngi bteng ïa ka ban pyrshah ïa kane CAA kumba ngi la dep ban ujor mukotduma lyngba ka NESO shapoh ka ïing bishar ba khlieh duh ta ka Supreme Court halor ka mat. Bad ngi dang ap ruh ïa kaei ka jingmih ïa kata ka public hearing ha ka 22 tarik. Hooid ngi dang ap ïa kata hynrei ka jingpyrshah jong ngi kan ïa bteng halor kane ka mat. Bad halor kane ka bynta ruh ka ïing ka la shim ïa kawei ka rai, ngi dang bteng ïa ban pynlong ka jingïalang kylleng jong Bri Hynñiewtrep ha ba ïadei kane ka bynta ban pynsngewthuh ban ïawer ïa ki paradoh parasnam khamtam ki dorbar shnong ki dorbar raij ban ïa peitngor lem halor kane ka bynta. Bad ka bynta kaba ar ngi ïoh ban ïakren kham sani ha kane ka sngi ka long halor ka issue ILP. Kane ka mat ka dei ka jingdawa kaba la sdang ban klang naduh ki snem 1987 ter ter. Hooid dang shen ka sorkar jylla ka la pass da ka resolution ban phah sha sorkar India ban dawa ban treikam ïa ka ILP hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei haduh mynta la 10, 11 sngi ka la ïaid na u snem ba thymmai. Ngim pat ïoh shym la ïohi ba kita ki myntri sorkar kin leit ban tied jingkhang shapoh nongbah Delhi. Bad naduh ka 19 tarik jong u bnai Nohprah jong u snem la leit ngi la kren na kaba shai. Ngi ai khublei bad ngi pdiang ïa ka resolution ba ka la pass da ka sorkar jylla. Da ki jingïakhih kita ki democratic movement jong ngi ka nang ïaid shakhmat. Ka ïing halor kane ruh ka la shim ïa ka rai ba ngi dang bteng shait shait kine ki sngi ba dang wan. Jingïalang paidbah kylleng kylleng. Bad kata ka long 16 tarik, 18 tarik bad 1 tarik ba ngi sa nang sdang pyntip, 16 ka long hapoh Mawsynram, 18 tarik ka long hapoh Nongstoiñ halor kane ka mat. Bad kine ki jingïalang kiba ngin sa pynlong ngin kren ïa ka ILP bad kren ruh ïa ka CAA. Kita ki mat ba khmat kiba ngi ïakren ha kine ki sngi kiba kum ka seng ngi sngewdei ïa kaban ngi dang bteng jingïaleh jong ngi. La ngi jop ngi rem hynrei ka KSU kan ïa bteng tad haduh ba ngin sngewthuh shai hangno ka poi, hangno kan ïalam ka jingdawa ïa ka ILP. Bad ha kajuh ka por katba ka jylla bad katba ki paidbah hapoh jylla baroh kawei dang ap kaei ka rai ba ka sorkar India kan ai ïa ka jylla jong ngi, la kan ai ne em ïa ka ILP. Ngi dawa na sorkar ba dei pynkloi noh ban pyntreikam noh mardor ïa ka MRSSA. Naduh 2016 ka la dei ka act, ka la dei ka aiñ, hynrei ba sngewsih ka long mynta ka shu kut tang na Secretariat bad sha ïing Governor. Ka long ba shu ïa kynting maw khlung rit. Te ngi sngew ka la dei hateng ba ka state ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban shim khia ban treikam noh mardor. Bad ym tang kata, ngi kyntu ruh ïa sorkar nalor ki khyrdop la dep ban dep identify duh 18 tylli hangne hapoh Ri Lum Khasi jong ngi, 23 tylli hangne hapoh Ri Lum Garo. Ngi kwah ba sorkar kan pynkloi noh. Ba ngi sngewthuh ïa kata, ka sorkar ka ong kan shim por ban shna ïa khyrdop, hynrei ka jingkylli ka long lada ka jylla Manipur mar ïa pynbna ba la ai ILP tang hadien katto katne sngi ki khyrdop ki treikam ha. Balei kan don jingïeit hapoh ka jylla jong ngi? Ki la don ki infiltration cha gate kiba la duh mynshuwa. Balei ka pynkhlaiñ ïa kita katba kim pat ïeng kita ki khyrdop ba pura? Te lada ka jingïai ap ka jingïai shah jong ngi ka dang slem, nga tharai ïoh lehse kan sa poi ka por ba sa shisien sa shisha ngim banse ban hiar madan ban pynïeng biang da la jong ki gate, da la jong ki khyrdop ban talasi mynder. Ba ka jingrung jingmih jong ki bar jylla ki sngi ne kita ki mynder ri hapoh ka jylla jong ngi ngim lah shuh ban ithuh ithaw. Phi dang sakhi dang shen, wat BSF dang shah shoh, shah pynmynsaw, shu mutdur ma phi da ki riewmadan lei katno tam. Te lada ka sorkar kam sngewthuh ïa kine ki jingjia, nga sngew ba ka jingma bakhraw ka ap ka jylla ka jong ngi. Ngi hap ban sngewthuh hangne ba ka khnet kaba hynriew bad ka ILP ka long artylli subject. ILP kan check ïa u nongrung BI. U sah ka sngi wan leh ïa u. Hynrei ban shu pynïalam bakla ban ong ba jied kawei, jied ïa ka ILP ne jied ïa ka khnet ba hynriew, nga sngew ba ka long jingïalam bakla paidbah. Tharai dang lah ban kren shai beit ba kwah ILP ne ym kwah. Ym long kren kyllaiñ mynta. Kren shai beit. Tharai ïoh lehse ka don ka jingmut ban ym kwah ILP, ïoh lehse sdang ban tun kyllaiñ da kumne kumtai. Hynrei nga shu kyrpad ïa ki nongmihkhmat, la ka long ki MP ne ki MLA, ba ki dei ban long straight ïa ka kam, kim dei shuh ban pynkulmar jingmut paidbah hangne shakhmat. Phim kwah ILP, ong kren da kaba shai beit, ym kwah, phi ong ngi thrang ILP ruh, kren da kaba shit kaba shai. Kawei pat ka mat kaba ka seng ka la ïakren ha katei ka sngi ka dei halor ka jingsahteng ban pynbeit ïa u pud u sam. Halor kane ka bynta ka KSU ka la kyntu ïa ka sorkar jylla ba kan kham leh tyngeh khyndiat halor katei ka bynta. La pynbna ruh ba ka jingjied ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka seng kan long ha ka 22 tarik mynta u Rymphang mynta hi u snem. Ka dei ka mat kaba la kren la bun bun snem. Ka la don ka jingjaw mat, ka la don ka jingplie snam halor kam pud kam sam. Ngi la pynsngew sorkar na ka por sha por, ngi la ai jingthoh ba dei ka por sorkar ïa kaba kan don noh ka jingïakren lyngba kata kyrdan jong ki myntri rangbah, ym duh kyrdan jong ka CS level. Ngim lah ban sngewthuh, tip katno tylli shuh ki meeting ki shong ne kim pat shong, ngi ruh ngim tip, hynrei ngi pynsngew bad ngi kyntu sorkar jylla ba ka dei ban long aggressive, ka dei ban long shim khia na ka kam. Namar lada ka sorkar ka dang ïathiah thai, nga ngeit ba ka jingshah thombor, ka jingshah banbeiñ ki trai ri trai muluk ba shong hapoh border kan ïa bteng na ka sngi sngi. Te la ngi ruh ngin ym lah hi ban shu shong kli kti ban shu peit, hynrei la kine ki kam ka sorkar kan ym lah ban pynbeit, nga tharai ngi hap ban leit sha paidbah ban shem ïa ka rai ba khadduh kaei ka sienjam ngi dei ban leh. Namar kam pud kam sam ka dei ka kam kaba la ïakren la phew phew snem na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar, ngim shym la ïohi kano ka dak ba sorkar kan shim khia ba kan long aggressive sha kano ka kam. Kita ki long ki bynta kiba ha khmat tam kiba kum ka CEC ka pynsngew ha kane GEC, bad ka GEC ka la shim ïa ka rai ba kan ïa bteng ban bud dien ïa ki kam nangne sha khmat.